Start video. Kan nang ïaid sha ki bynta pdeng, ngi nang lap ïa kaei kaei kaba pher tam, bad lehse ïa kito ki bym pat ju tip, ka la long ka jingtip kaba thymmai ha kane ka bynta kaba hynñiew, kaba ngin sa batai bniah bha shaphang une u kwai Hariwar. Kane ka dei ka rukom im ka jong i Hariwar. Dang step phyrngop, katba dang saw ka tyngap. Ka rukom ki kynthei kiba shong kiba sah Hariwar, kaba hap ruh ha ka thaiñ Nongtngur bad kiba markhap bad ka. Kumba 4 baje ne saw shiteng ei ei mynstep, ki kynthei ki la kore ban hiar na shakham sharum na ka bynta jong ka shnong kaba ki sah, ban leit wad ne leit tam ïa ki kwai kiba la ih bad kiba la shu hap ei sha khyndew. Kane ka jingleit tam ka jong ki ka long jar kat kiba mon, tang ba kiba sah ha ka raid lyngkhat. Ki don pat ki jait bri kiba la maham da ki trai ban ym shah ban wad, namar ki trai ki la wad hi da ma ki. Ïa kito ki bri ki bym shah ban wad kwai ne tam kwai, la khot da ka bri adong. Bad kumjuh ruh ki trai kiba maham kin ym lah ban leit wad pat sha ka bri jong kiwei pat. Kane ka dei ka aiñ kaba la buh da ka Synjuk Adong Bsah. Kaba sngewtynnat ka long ba ki kynthei dang 4 baje ne saw shiteng ei ei mynstep, ki la ïa beh kumba mareh thong, namar tang shu kham shai byrngut ka bneng kin ym ïoh shuh ïa ki kwai, namar ka jingïabun ka bym lah batai shuh. Bad shuh shuh ruh ka don sa kane ka aiñ kaba ki la buh ba ki shynrang kin ym lah ban leh ïa kata, namar ym shah ïa ki, lait noh sa tang ki khynnah shynrang kiba hapoh 12 snem. Ki shynrang ki lah ban leh katba ki mon, tang ha ka bri lajong lane ka bri kaba ki shim wai. Ïa une u kwai uba ki kynthei ki ïoh na kaba ki leit tam ne leit wad man la ka step, ki don kiba die sha ïew bad ki don ruh kiba pdem ha pukri. Ki da buh ruh ïa ka por ban pynkut ïa ka jingleit wad kwai ne tam kwai. Kata ka por ka dei hapoh 10 baje. Palat nangta ka don ka aiñ ba ki la buh ïa kito kiba leh tam. Bad shuh shuh ruh ki don kiba sah ap kwai sha ka bri ka jong ki, ha kum kine ki bnai tlang kiba mynta. Kane ka dei ka jingsmat jong ki kynthei kiba sah sha kane ka thaiñ ka jong ngi. Wat ba ngi la pyrshang ban bud dien ïa kane ka rukom im ka jong ki bad ka rukom trei shitom ka jong ki, ha kaba na ka liang ka jong ngi ngi kwah ban pyni da ka jingshisha, ngi la ïoh ban hiar ban leit sah sha ka bri soh kwai. Hynrei kaba sngewsih ka long ba ngim lah ban bud ïa ka rukom smat ka jong ki, ngi la shah rem ei ha khmat jong ki. Hynrei kane ka dei ka khana ba shisha ka jong ki.